Atin lagi lalu jerung balik. Ejection start nilai keren cibun keke tambah ka bakadu i nak liang jong sarkar kamla banai jaga jing dawa jong Kya hunno? kimla ban ai jaga jing dawa ka jong Kadau kalau ni apa daw ki babun ki ba kadon ka jing kabala kadau ba target ba jing yong ba dai na marka jing sia kam dai ki jing bakla jong i ngala ong chai baka norms kawan arjar sipau yang ini lapan le entet hadin khandai snem kumta ka age yang i kamlong shu bendang ile ki kum ki kino ya exam tel karpat bagani gede ki kamde ki jing bakla jumi gede ki jing bakla jung ka sarkar to wadla ka taru yang shai ba nakaliang jongi sarkar nem la punya rapi Teka ipat ka rai ka babun. rai jongi ka bakhadu long ba ban le che yung ru kam don jing ben tai ya songang ti wat la ring ile na nasla pa tayo besi ban ma